kum kini ki jingerwai ba penshoy ya pi ba penjot ba don bon jait ki jingerwai ba mane uksoi ha ka perte menda pi ha benam banjit ya ki jingerwai ladap yai bateng kumne ka don ga jingma ya pi suki pasuki ka donu jambi kan stang benno Shawu Lucifer. Don't give film Lucifer. Don't give film Lucifer. Don't give film Persha ya uble minda. But lada pilong ki bape kum gini ki film. Lada de English ne kasi ne na kano ka language. Pide ban sange ban pe bad pin periang kum kene ka film. Nama kayang Persha ya ka hukum ban ningkong. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para nangda lada Pidon kano ka jingyade but kum ki nigi seng. Don bon ki seng minda kiba mane ya uksuit satanic worship. Lada pia contact ye ki laka online. Tenten ki kun samla don kiba contact ye ki lemba online. Lese pi register ye ka kirtan jombi ha kum ki ne ki organization ba mane uksuit. Pide ben sange but pide ben pindu pide ben delete but nangda pide ben pla ye ki pop namar pila yalong kawe bar kita ki seng. Haka jimbam boy perkat don ki barung hakum kini ki seng haka online. Sumarba kane kayait bait persya ya ka hukum bandingkong. Lada piyang persya ya ka hukum bandingkong kadon ka jimma yepi haka laway baro kawe. Nangda don dro pi pule kano ka jingto kabayade bat ka satanic worship. Hakane ke juk kabam minda bon ki kon samla ki pule ya kum kene ki pin priang ru ya kum kine ki jingto lada pela share ya kum kene wa ka WhatsApp ne ha ka social media ne pe bu ha ka Instagram pide ben pindu nangda pide ben late plapop naga binda kum kine ki kampo jait ka ba pilele ban kindu ya ubammen ban ya ujisu ban ya ubale so tu bara pes ngap yang ha Kane kalong ka jimma. Leze kimi ki pa kimtip. Henry ukun jombi udang mane uksoin. Da ki beriu ki ba syong sya Amerika. Da ka online. Satu ni hem. Kidang ya keren. Kidang kintu ye ki ban le ki kam auria. Lada pim kusiar ba kimi ki pa. La syai la syesngi. Ki kun jombi kinwan peniap ye piru. Lada ki sneng ye ki kumda. Kin peniap ye pi. Pimtip eye papli. Tenaga takadaw kimi ki pa budi ni ki kun jambi haba ki syong ha kamera pide banong ye ki naik kam kamera haba pitiaru ngi ki kimi ki pa ngi don go hok ban pe pidang le yu ha ka kamera